Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Uwei nong Nigeria ula syak kem haki basong shnong ka khla chempa Nongtalang haka mit jang ka pratrik jong ni benai. Uni nong Nigeria la shem u naki khlau ki badan hakapot ka West Jain Hills district bat ka Bangladesh haka bala suba jur ba u mut ban lek rung tu sa Bangladesh. Haba lek ban kem ki pulit yau ni Bri U la shem ka kyrteng jong u ba u dei u ba yendro Stanley o ghene ke fiwi saupu sausnem karta badru umdan setia ka kot ya ka pasport jong u like no ka ba ka de ka photocopy tambah ka dur hakanipat kam de ka jong u ka visa extension bat ka FRRO balapin da ki photocopy ki de ki jong ka India ki belakam ru ba ki de ki jong uhi ki pulit ki lakem no ya uni Bri U da ka ba shimti ru na ki nong shnong jong ka Nongtalang.